Ninya baik yaki shabi baka kenthai ka bat kadakot ka ba arpo nakanik shithi shakinong Ephesus ka ongkum ni te ki kenthai to pen ko ngo yalade ha ki tanga laki jong hi kumba ha utrai ushabi uban kom baka kenthai ka don kalong ka jing pen ko ngo hang no pen ko ngo yala de hala kitnga long hang ni bakan pen ko ngo yala de dan kam mano ru banda pen bor ya ka ulok laban ong phide pen ko ngo yanga namar lo ong ka tiang jong le em de maka daga mangsobha kan pen ko ngo yala de hala utnga ujong ka maka ta ka long ka jing hikai naga ktin ka jong le yaki khanade laong bakin kongo hare hangni laong bakal tanga kan pen kongo bale babun sen ase kasim jing yaki long keme ban pen kongo halau jong utanga ngamtip yaki jing shisha ki yeng ya pher na gawai ka yeng ha gawai par hare ka ktian ka jong ble ka ong baka kenthai kan pen kongo But utau de shabi uban ningkong ba maka gadont. Ka ong niru bakan pen ko ngo yaladi haki tengah kumba hautrai. Pi kani kam ong ba pen ko ngo yaladi halaki tengah kumba pen ko ngo haukla. Non ki yang kisam ki bau lock ulong kumukla. Kam semong hang ni ban pen ko ngo dak jing septing hari ban pen ko ngo da kam man sob haladi ban pen ko ngo kum bahau trai kata ga dai ka jing khot na ka kting ga jong play la ong shi chu hang ni balai de ban pen ko ngo na ba hakar khot ka ba ar pholai la na ba utnga ulong ukhli jong ka tanga Pi kalok kadaiban penkongo ya dia balai om namar ba ulok ubhan usneu halai namar ba uklong ma ukhle jong katanga dei ma ukhle jong ka yeng kasan kadon ka jing tho haki yeng kisan gi jong ni ka bajuang ba ukris ulong ukhle jong ka ni ka yeng Hari ka kitin ka jong balay ka ong ba ukpa ulang ukli jong ka yeng. Hawa yu Chris ulang ukli jong ka balang. La ong hang ni kumba ukris ru ulang ukli ka balang ba ulang ma unong pen yagamet. La ong hang ni la da ukris ubalang ukli jong ka balang. Kum taru la ong hang ni ba urang ba ulang ukhli jong ka balang bat maka pat ka kenthai kalong maka ka balang pilala ka balang kala ban pen ko ngo hala ukres bolong ukhli jong ka kum taru ka kenthai haba kala it ya la ka jong ka jingem ban ya shong ya sa rangka bar ulok balai kam la ban priang ya ka jong ukhli la dala ban priang ban pen kongo kata kalong ushabi uban ningkong Inya pet hang ni pat so shabi uba ar ushabi uba ar phin lap hakar khot ka ba ar saw henrei kumba kata ka balang ka pen hapo yala di hau kres kumta ro ki ken thai ken le haki tanga joki haki ai baro ushabi uba ar udai ka jing pen hapo ban pen ko ngo kam long ga baso ban pen hapo kalong ga bacinjar nakai pina kubur bat nga ya kata ban pen hapo long hang ni baka bomba ka balang ka pen hapo ya la dia hau kres kum taru ki ken thai ken le haki tanga jong ki hi haki ai baro kat non pen hapo le se fi oyang pastor pen ko ngo bat pen hapo haki ki baro ong ka ktien ga jong play
haki ai baharo ban pen hapo la ban long haka kam yeng kam sam la ban long haka kam pisa pilan la ban long haka jige dei bat ki khon la ban long haka jige dei bat ka jaka puta kala ban dei haki kam baro don kam ban pen ko mo don kam ban pen hapo yala de kum kan te priu lada pilala ban pen hapo el de playo ushabi ubar nang ta pa gakting ka jong play ka ong hung so shabi ubalai hakar khot ka balai phulai khin lap yo shabi ubalai bar ka to ka lain ka ba kham shadin ka ba ong bar ka ta ka tengaru to kan tieng buram ya lau tengah tieng buram kalong shabi ubalai ushabi ubaning kong ulang ka jingpen kongo ushabi ubaar ulang ka jingpen hapo baru ushabi ubalai pat ulang ka jing tieng buram ngasutana bahai ka katen khasi ka jing tieng buram buram ya u om bating pen kongo om bating hanai ba buram pen hapo om bating hanai ba buram kata kajingnya per hado kata-kata ting buram yau om namar ko syok udat nganting buram balak yo ulok oba jajar oba menang tang bandom ru pide man ting buram yau bari enting tang yau ta oba melengkar bari enting tang yau ta oba la oba domrian hari ting buram namar ba ulong ma ulok ujompi kata kalong kajing hikai nagaktian ka jomble tin buram ya hagbanta baro jong kajing ya penkongo haki baro ke banta jong kajing ya pen hapo ba tieng boram habaro ke benta jong ka jingem la bandai ru haka jinga dei armo chitna haka ne ka do kata kalom ki shabi baka kanthai ka dant